Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan Ramangi Hakerdog Ying Jongpi. Uba Vincent H. Pala ubalong UMP jong ka Lok Sabha ulabo jingkali. Balei ka United Democratic Party ka bayatray lang hapo ka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance ka syusyong snap jar halor ka Jingïoh Kurup jong ki Pulit Assam ki Jingbam Teimet ki balatmu ban Sam hapo ka ni ka Jilla Meghalaya. Haka Jingïoh keren bat kilat pathay kubor ba pala ulaong bakalong ka kabasngaw lengo hado kata-kata ban yoi baka UDP ka kloy ban pa da ka jingtho sya ka Sarkar ban Dawa ya ka Tohkit halor ki kenram ki balami hapo ka office jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited kat bahagani ka kanti pat ka syusyong snap klem keren wat shi contain ru Ulaong ru bah United Democratic Party kadai ban keren syai bah halor kani ka kam namar ba menteri ubapet ya katanat social welfare udai UMLA jong ka UDP. Syushu ulaong ru ba ka Sarkar jela kaladai ban thung de ka jing Tohkit khanang ban laplut ya ki jing shisha manu badan kti hagani ka jersey bamsam. Pang badai kani ka jingpun I badon kiyok kem kau mo. Kiyok kem kau supaya Assam, kiyok kem kau keleng. Kadang tu singadang kali ni ba person ongsar kumno kata ka kam kau kadai na po FCI kumno kilap udai nung de jong ta Meghalaya badon supaya Assam. Ba person ong de na po FCI yok de na wiki department. Hadir ngabut den ki ong ba kadai na po social welfare. Tengadang ong kai ki nga ong ba menta NPP ong ba bam tanggaja baru jor mentah segi UDP mentah lak keni seja lak keni sebam setang ujur pindepek ki get keleng usus senang lawan cewes kasi piwan bypass keleng ki get ki bu ban check ki jor temur jor pimyo gajar pimyo ki pai ba jeng kin le sei geng te balei ke mujong ba med ba dene ke mujong ba jibino nga I hakapor ba namenta ka electricity namenta ka MSB namenta ka MECL ki tho sti de bandon ke inquiry balei menta ke susngap balei ke UDP ka susngap ba menta ka kata yaki yok ka kot jong ki bru ba page ni ki website la kumno kane ka uneu khau way khna de ben yo chispa kram ha ka primary but chispa san program ha ki upper primary tengi don hangni ha Meghalaya ngi don kat kum ka website na page for 3.85 lakhs ki student ha ka primary and 1.5 lakhs ki student ha ka upper primary te pina combine gitu baro ngi yo khau almost 2560 tons ha ka chikwata tementa ka jingkali galong ba ukhau uwan nang te ha ka chikwata ki school ki khang ka midday meal ka khang te sheikin le kita kumno ki pedon kam ki utilization ka jubab kalong menta ki ong deu jong ki tu teu khau bawan hei ki pedon kam pi ka utilization hakanu kor kom ba ki de ban le katang akwa ba lakumno ka UDP ka de ban kelib ha ka de ban long clean ha kani ki issue na mar ka portfolio ka de bat ki UDP ha kani te BJP ru balik susngap menta baki bade center ka allotment ngamani ngadang phone na po no secretary nang teu ong BM na po ministry ka allotment kawan daga midday meal ka de laga jonghi bat namta ka supplement nutrition program ka de laga jonghi te dawan kini nang te allotment ka yai bet hanre hangni pat sei ki ai te only one question hai ki penon kam yu new khau bawan nang te ke telari ki ong unium de tau khau bawan na Meghalaya kata ka jing ka kwa pon ong na ka liang jonga tenga karpat iki bakai ban jubab ladangin bam tang ujhor ne ngi ya gajar ngi yo shu le ne ha kanu kom jhor la ki dor umpnyang la ki dor sei kin kan poi ga jaj bentu sei kin im ki bru jongi ha kan ka kom ki ngamnot ba ong CM ka de na kam de hanre balem set up ka inquiry lada namanta ka MECL ki ong ki Dawa ba de ban set up ka inquiry bale hang ne ro kim set up ki inquiry ke kata ka badon kam ka inquiry kan ban batai ka don scam ne kam don scam ne menta ki Pulit hang te kala register ke FIR mening adang ki la register te ban ong hi bom don scam le ni claim set up kan inquiry che kalong ka bahai bikin set up inquiry namar ka de kalong ki issue na menta ka badil bat ki baduk ka badil na menta
ki under kini ki under privilege hagajuk ko por ki badil do namata ki nutrition kitu ki ba duna khamtam ki badon pneumonia samkam ki ba ki khana ki ba underweight ka government of India ka ai kini scheme ban achieve ya ka SDG mo sustainable development goal ko ni ki banta bi ki le na do arjach pheu ki sedang ki allotment ki ba fair ki national nutrient mission ki sedang na do ka thupor ki sedang allotment bat ka Meghalaya ka la long ka wei ka ba ban awaj ki stunting ban awaj kini kitai ki ai kini ki nutrition te saya kin mentaka school ro kam long ka midday meal ro kam don ba ai te sei hagno kom ki utilize te ban like na kata ka ek baro ngatrai ka UDP hi ka de ban don ke jingki kle kin penshai ki paiba ka de ban don ke inquiry chief minister hi kumu head su de ban set up ke inquiry ke kanang ki paiba kin shai ban chong hi kam don te basuk den da don ke inquiry pat ka I report ke inquiry independent inquiry ngatrai kata ka ban bahaban da ki kwa ban khoj kata ka ji de bat kata ka kam kala ban de no ban chwaro te kata nga ong lada kala ban de no ban chwar la ka don ka inquiry te tiblut ken kita gi bala do ban chwaro na mar kitu gi de ki badil yo khau te ki post name kala dil yo khau te lada ka na do ban chwaro ka bahai lada ka mi no ke hanu gur kom ban penduk ci sendon ken nang duk tan ba ka corruption kanang kiu te mene kadang don ka conference nga iba menta tang Meghalaya 11,420 boys are under drug addict 11,400 I can share you ka baki ai mane ka report yang kata ka survey bakal ka sarkar mde bale ka ayo te Punjab 88,000 ki don ki khna ki ba drug addicts to sngi na idang kranu Dr. Sandi to very alarming ya ka Meghalaya ro ka drug addicts te ka sarkar ka kani barok kawan ka ayu ka de bimbian ka rukom penyaj te la ka sarkar ka la ban ka kwa ban clean yo kim kini ke ban like ki khna jingi ha ka ni ka di ka bam ka di drugs ka ni ka tai te di ban ai kam ai jam ki khna ke kata ngala tho chu chief minister wat ka sanction bla yo nam ta ki battalion ro de ban ai kam ai jam ki khna te kani ka lockdown ro phimlar ban sustain palat ki bru jungi ki de ban inject ki bru jungi ki de ban le ka vaksin na kerpat ba di kidiban lek vaksin na marhaba keleng pin iha po Amerika more than 56% kila vaksin mentai kila pli ke business pelayaj iya te habu keleng hapo Europe kila sedang pli na marba Balei kila de vaksin te ka vaksin ke de ba don kam ba kibru kum de ban teng ya ka vaksin dang la ban ai vaksin ban de ke betia hospital ngla i ke perlok le jong ki ba ya de perlok ban ngah ka por bagi ong ki nongkrong ki ong tre rawat ki nong tre jong ki ong tre ra vaksin haden kin da yo i haden ba i ba ngi le de ngla de vaksin nga i le de la de i lok la de i khon barok la de vaksin ngim le le ki to hi ki kwa au ngaro ngan le nyaro ngan le re ha banong kong ki kim tre ra temde bandon ke jingting kum bangile ka ngiam ki titi kum bangile ka BCG te kene ka vaksin ro ka jo hi na marbali ha kene vaksin da ki awje ka don memory kat kum ke jing ong ki doktor te lada piyok covid mentah hadin live hapo live nai pinam yok covid na marbali ka antibodies je pi ka dang klain de slowly ka tu ka antibodies jong pi ka kut re la pidon ka vaksin pan da one ka virus ka ni vaksin ka bala ban ya kun ya kini ki varian jong ki virus ki bonjait mo kala ban ya kun tengah kerpat la dengi ong hi ban ke bangin kiu ha ka yok kokot ban like na ka le ka lockdown la kum no 60% ni kinong sung jingi ki de ban yok ka vaksin la do kum ta te kan jenjar lockdown te ka sarkar ka de mani trilang bat ki niam bade pembenah ying mani ketua singi da ong wat bishop jeng ni la cha vaksin ni da ong bang ada ong iba kat sebe pilik semua ba yu thu ki ba te haki snong ki thau nam ta haki NGOs ki befer ti de ban ayo ki de ban don ka ne ka jing pensingoh ki ba pakam de ka ba ma ke kat inquiry kum bagi ong ban set ke inquiry hapo MECL te ka jog inquiry hemta ka ne ka khau na mar ka khau involve ngatu singa i ka government India tang mid mil ka allotment ka ba chi quarter ka po 11.59 crores te namanta pat ka SNP nga i ka allotment ka po almost 6 crores ha chi quarter ha kini kisnem bala dep ka latest ngam tip kalong kumno tang ka last quarter kat kumujing i jonga
There is a big amount. Tela da kiong ban le ka inquiry nam ta ka MECB le ni MECL. Kita gajuk inquiry gajuk sistem gede ban le. Lari ki kwa ban clean ba upai ba odi ban sang thu kan.